Mentagasi harmajai ka arpoi terik risau kinong hilam ko all Meghalaya SSA School Teachers Association ka jingwan ya kandu bat kilar patai ke bor kila pawi ke jing ban halor ke jing shim kya jong sarkar ka ba kala khat banya kran sngotu jingmun adien ke jingiki da ka ba shongklai mongor madan malki kilong ru ba hadien ba ka sarkar kala khat ya kran kila pensange shipor hi ke jingiki bat menta kidang am pat lada ka sarkar kamla ban penurlong kumba kala kular kin beteng biang ya ka jingeki department kat kum ka meeting ke balanya syong Secretariat Conference Hall haga arpiotorik August arja usan te ka outcome ke bami hakini galongba nakliang ka West Sahel idon tang khat arteli kita ki management kita IT sa government kat ba ka Eastern West Sahel lay nil na to po te nakliang jong ka organization te kampansi ka habliwat po office po ka SESU Rostoin bat ka SESU Mairang te haba organization haba galalek banwat ye kini ki NOC lani kini ki willingness hakabila IT syaka education department te nakliang jungi do ocean rakat ki trilang juga office di nilayo bat nilayo information baro bat nilalap ba nakliang ki LP ha West Hill ki don live reuteli ki school kini kidai tang nam ta ki private dan ki kidai ki NGO lene ki religious ki ba IT ya kulinas chuki bat ki UP ki don South Neo bat boro ah West Hill ki don lightly ki bla handed over ya management yuki syang government ke habai bat ka Eastern West Hill district ke ha katu kopor katkum ketika meeting kalomba kidon 0 nil ten rai de kanam pau ka pau not available ten rai hadin pat nagaling ocean rangkat bat office kilalek baik po office palalap ba kidon live artely ki UP but ki LP but UP kidon artly but boro kilong san artly de habede kani ka willingness jong school bagi IT ka management juki de nakliang association amsasta kamton kanunu jing tuklar sangani rai nomor ba government ka pan ki school tumta ki school da ka jing subha lane da kata ka mon subha ka jong school bila IT ya kata ka management sa government de nakliang jongi ni up ya kata ba sarkar ka sa proses bat kan sele ebron kam kat kum ka jing bet kitchen pet niya jong government pa ikini kai nakawi ka school shikawi ka school bakum juru ya ki school batul bha ya ga puli poti hapo ka jela Meghalaya i koi shisho hakate ka si khandre utore nakaliang i CM jong ka jela Meghalaya juni ilakran ro shipang kini ki schools NOC but ki non NOC ki school NOC kata kamut kitu ki management ki bala mon smobha ban IT shikawi government but ki non NOC kata kamut ki bam shamul ai ya ka NOC sha ka education department juga sukar jela nomor kani ka issue lani kani kamat kamdei ka jingdawa jungno re jungno mre ka dei jingtawa subha na kali ka education department but juga sukar hi barkoi tina kata katau ka sukar ka amba ngin pinya subha ya ki ba IT ya ki ba IT ro kin nom penwet kin nom penbuor nang ta ka wairun ya kran shipang katet ti ya kani ka benta na kaliang jong ukonra ba ka sukar kila kulas kempa kin sayada kin yale katola banamdon jing pentut ya kin kai po kejelai berkoi kat badon na ibor habawan kum kin doki an kiba penwet kiba pentut bat kiba pensir ya kinoi kai jong kejelai berkoi namar kani ga syuka penken ba katet kamte ka issue tang jong kin kai sir mereka dei ka issue jong kin kai bar ko jong kejela bat kadai hi ka national issue lani ka issue jong ka re India hi berkoi tinamar kata ngimdei pan syapan bieg ngimdei pan syapan tiang ko tampan bat ngimdei pan syapan sir hanore hanu bat ni kemen scam ba kasukar kan de ya ka baphatam na kanta ke jogi ti ai ke po section ai ko lagi berkoi ki para ano ikai ki pada hangi perki bam ladon
but ngai ti mata hai present joka